paralok mentangi don hapdeng gane ka lauba kalausan haka deng kamit kebayung deng gilauba ki berben ma hi mentah ngene ka por mentah kala dei sposteng ne ka dei ka jaka ka bangi sa isyong i set iteu ngi bam haka ne ka jaka hane pnya i ka khlau budon sibon ki chur ki jep ki kanbat ki dawai ne ka dei ka leu semrang ha ka bangi pen kam man thia bandem man syong thai nơ đê quê nơ pralok baru jes berang lamit ha ka ban set ban tiêu ya ki jembam pe kendiat ka bedai bat kande ka cakasa ka bangi sa menta nêu đây titung pe kendiat ya nêu titung tahu iyo na kade ka lau ba ka ba sa kade ka bagi wala sano sana sa lau ba sa tan sinong rigal siyang ya ada ro iyo na wa karon ka wa kana hajan kade iyo kadok ha pet sini ane ya sakei par ki jembam bapio dang don lu kiwai tang ba manta kamit ya poe ka pol ka balamet sane ka pol kandai siteng nakata kadau nyemdon pol syu ini do kha sudah yakem nawa tang ban yo ta na manta kamit tang sia la phar la sai pralok ngatharai phi la man yo sngew ya kata kasur jong jing sawa jong kathika wa ba kabangi khot ya ka wa umnup hakathika wa don sibon gido kum kijape kidau kha kidau thali bar kum ta ter kilun ki jak share senjir dan don sio tang ba om la tu kerteng mangi ba percudawan ban teng kum ne ta te fiu yang ne ya kane ka krem kamna dei ka krem ka bada bit da biang hado kata-kata hi kidan ketukan ne ki jaka ki bala am snem la se bangila am ong gila ruban hap syat halada jur laba ndrei kum kino gendong nim ju salia ya kata pai ki thleu ki sar ki ba i ka ba kila ban syong beseng kum ki beseng thli senyong ndrei nim salia ai ya kata gidai ki khon jong ka mariang barok cecen thau ki pendem Ahmad Jungi Ahmad Ubreo ndai bangin ong tang hangi ndrai happy way pa iwe ning judai man septing ne ban khau ai habangi don kano jaka nang idon hapren ki lauba lausan la kalong hapren ki krem ki kro ndrai ngi dai ban antat yala ka jongka Jim om ban susudur palat ya kaban sayap nah lele hani akram tuwe pralok ola stangsion shitit iman hari caka kita sibon gijing thau ki ba im tambah prengka senya jok kena kamit ngim nala syuk ban dapen ih dok kata-kata hidiat ngepen i ya pi ya kene kowe ke jentau kane ka thabawa ka bahe ka cerong lakmno kemno imat san ensi wa hau pasipting pan mamudur bangan payap Henry M ngasukwa ban shoot video kani kata bawa kadai kepala heb ha kebangam percudai hangno hiu i kikti jongka way ar lai sao san reu nyau pra prateli kikti ke bajrong
Kene ke bang lai I lado men siap senam men rei kam siam ladon kano ka jingting. Namar amden ma penthut ya ka. Na kata kadau. Kasyong hi hak ini ki jaka ki khap mau ki luding. Tingin sepek. Dan amden ma penthut ya ka nang ngilawan la siam senam. Ya, sekawai nggak suka banyak tuh. Bahkan ini krem. Kadai ke ba lawan sateng dak away naki. Saintis uba DP ya kan ka. Jingkeng jiri. Tau deu. Sanjip Shankar. Kaba mangi ba nak kendong dia Sanjit Sakal mangi sana dia. Lawan sateng kan ke krem. Sisnam tam mensua. Hakapol ba uwan ban. La research ya katika. Jingkeng jiri kabalon sengane ka thain. Teu lang sa kene. Bat hak une ubnai bala dak mai kendo ya uhang tei hapo mau kedok uwan ai training. Ya thuk khana ong ba. Kajing uwan yo sengane ka thain. Kadai ka bakwai na ka ba pensa jingken mau ya u. Ojo siu ai mamang batlon ba. Ba ka training kita ala kena ta. Ta la da fi tho ya u Sanjip Sakal na Sanjip Sakar. Sankar. Ba try hata apa Meghalaya Basin Development Authority MBDA. Sesekali ya u nama lawan sisa sini. Mo, ki prajor. Ta ku play sibon kata-kata hi. Abau di bon kamu. Lah saya na prang jopi ki dan ki bala amni tho ya. Itu Reo start wat menia Sanjip Shankar. Are. Sakte gawe. Oh my god. Oh my gosh. What is that? Oh. Wow. Kakluit man kaja like ngamut ring. Tan. Kane mar kan ni ka kan thai na pesen rang. Oh. Kane te kade gawe isen na kita kithleo. Kibela ajan yen kat. Are. Saya ke jam to. Kadai ka krem ka jong kijing thau ki basong kijing thau ki ba im. Imat kelala bendai kane kata kagam lambet latang. Kalak bendai. Are. Pectik peleng ne. Kayak kita. Oh, ki peleng. Oh. Wow. Wi pelasya. Temta hanur kom pincet igini gi cinta cinber jombi. Sama coba tai ma. Udah utit. Teh. Mansiat lang bay kata kurkom ki bagi on ki ba. Kumba on kita ki fareng. Kata ka remik. Remik kabut kumno. Remik kabut selang bay baddo. Batit. Badok ha. Dok har barsnir na. Baro. Basnap. Selang bay ne. Baik kumne. Wow. Remik. Peni kata siang. Wow. Ama siang. Pergi. Ama siang won kene. Dah. Sate wading. Sabang. Tiono. Kat kunci satu jompi hang tu wei ban I shua. Hari jing sutu jonga kamut. Kadokha kan iswa. Kan iswa kan kadokha. Bat unskam Islam une. Balai un kami Islam ha bangi la ban bam im. Ya kadokha khandiat ki ban bam im. Hare otit ka khai gibon ban bam. Ngite ba kadokha ban bam im te. Nak kadau. Kenapa ya ibn ba? Wow. Baik, amazing taste. Tah. Tah, dia nak tiu ngin siapa nak. Tah. Men ba kaja kena khluit. Tah.